Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Namar ka jingpyrshah halor ka jingpynhap ïa ka jaka kaba naduh na Umsylliang shaduh sha Umshru ban pynhap hapoh ka Hima Nongwah. Bad kane ka Hima Nongwah kan leit hap noh hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u Lyngdoh Sohiong na ka liang jong ka Hima Jirang ha Ri Bhoi District. Ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2025 ka la mih ban pynpaw ïa ka jingbym pdiang bad ka jingpyrshah halor ka jingpynmih hukum jong u Deputy CEM ka KHADC, uba long ruh ha kajuh ka por u EM in charge elaka, u Bah P N Syiem, uba la pynmih ïa ka hukum ba ka Hima Nongwah kan leit phai biang sha u Lyngdoh Sohiong. Kine ki shnong kiba pyrshah ïa katei ka hukum ki kynthup naduh u Syiem ka Hima Jirang, u Paiem R L Shuwalang, ki myntri jong ka Hima Jirang, ryngkat ruh bad ki khyndai tylli ki shnong lyngba ki rangbah shnong kiba kynthup ïa ka shnong Umshru, Umsylliang, Amring, Nongkyrlang, Pahamdumu, Mairapur, Ganapati, Ïohampu bad Rani Jirang. Kaba kine ki shnong, kitei ki nongïalam hima bad ki nongïalam shnong ki la ong ba ki hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u Syiem ka Hima Jirang naduh Kulong Kumah. Bad kine ki shnong ki dei ki shnong kiba hap ha ki khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Na ka liang ka hima ki la ong ruh ba naduh kaba sdang kin ïai bat ruh ïa ka hukum kaba la pynmih da ka EC KHADC ha ka 6 tarik u Nailar 2015, kaba la pynïasoh ïa kitei ki 13 tylli ki shnong hapoh ka Hima Jirang ha Ri Bhoi District, kaba katkum katei ka jingthoh la ïohi ba ka Hima Nongwah Mawtamur ka la kam ïa shibun tylli ki shnong ki bym shym la hap hapoh u pud u sam jong ka. Ngi na ka liang ka Hima Jirang ngi kwah ïa ka ban pynshai paidbah shaphang kane ka jingclaim, ka jingbym ïa sngewthuh, ka jingbym ïa lah ban ïa pynbeit ïa ka jingïadei jong ka Hima Nongwah hapdeng u Syiem Jirang bad ka Hima Lyngdoh Sohiong. Ngi kwah ban pynshai ha khmat jong ki paidbah ïa kaei kaba la jia, ïa kaei kaba la long lyngba jong kine ki snem. Kane ka Hima Nongwah ha ka jingshisha ka dei ka hima Syiem Khasi paka naduh hyndai hynthai. Hynrei ha ka por jong ka jingsynshar jong ki phareng ki la pynduh noh ïa kata ka Hima Nongwah, ka la jah. Bad ki la shu sah kumto khlem nongsumar nongpeit shuh, la slem slem bah. Pdeng kata ka jingïaleh, ki nongwah kim hun, kim sngewtynnat ban sah hapoh Assam kumba la pynbeit da ka sorkar phareng, kim mon. Te ki ïaleh katba lah ban ïoh ban wan phai shapoh Meghalaya. Te hynrei ym don nongpeit, ym don nongïarap ïa ki. Te hynrei ha ki snem 1900, kito ki 70, 1970 ïa u Bah Hoping Lyngdoh ba la khlad, u la leit ïa ka ban ïarap lem ïa kine ki nongwah. Bad ha ka jingïarap jong u, u la pynwad ki hima ka ban ïakyrshan lem ïa ki ha kane ka jingïaleh. Bad ha kata ka jingïarap jong u, u Lyngdoh Sohiong u la wan. Te kata ka long ha ka snem 1972. Te hynrei naduh kata ka snem 1972 ter ter, u Lyngdoh Sohiong to ban leit mih, leit mih, ban shim jingkit khlieh ei ei ruh u khlem shim. Te ki nongwah bapli ki shu sah lyngngoh. Namar kata, ha ka snem 1987, ki wan ki shu syiem Jirang. Ki ong ba ngi la ngiah ban sah bad ka Hima Sohiong, ngin pynïasoh noh ïa ka nongwah bad ki ka Hima Jirang. Te hynrei u syiem jong ka Hima Jirang u sngewthuh ïa kata, u lah ban leh ïa kata tang lada ki don ki kot ki sla, ki jingpynshisha kiba biang, no? Te u shu ong ïa ki, khlem kita te ngam lah. Pynbiang ïa kita kein, da phi la biang te sa wan. Ym pat lah ban leh ïa kita kiei kiei, une u syiem tymmen jong ka Hima Jirang u khlad noh. Ka snem 2004. Te namar kata ka jingpynïasoh ïa ka Hima Nongwah ka shu sah kut khlem poi shano shano. Hynrei ha ka snem 2005 pat de nga wan long syiem noh sa ma nga. Hadien ba nga la wan ma nga, kine ki nongwah ki la wan pynthymmai biang ïa kata ka jingkwah jong ki ban pynïasoh bad ka Hima Jirang ha ka snem 2007. Hynrei nga ruh nga sngewthuh ban pynïasoh kat ïa ka hima kaba la don la ki kot ki sla kiba biang, ki jingthoh ki jingtar kiba biang. Kam long kaba nga lah ban shu leh khlem kano kano ka jingpynshisha, ka jingpynshong nongrim da ki bor sorkar katkum ki aiñ. Te nga ong ngam lah ban leh ïa kata. Kaei kaba phi lah ban leh ka long tang ba phin leit sha ka District Council. Ka District Council ka dei ka bor kaba lah ban leh ïa kane. Te leit sha ka District Council, leit ïathuh, leit pan bor na ka, ka ong kumno. Halor jong kata, nyngkong eh ki la leh kumno, ki la pynmih kot khubor. Ki la pynmih kot khubor ha u Mawphor, ka snem 2008 ki la pynmih khubor. Ki ong ba ngi mynta ngim mon shuh ban sah bad u Sohiong, ngi kwah ban ïasoh noh ïa lade bad u Jirang. Hadien ba la dep pynmih ïa kata ka kot khubor, ym don ba patiaw, ym don ba counteract, ym don ba pyrshah, ym don ba ong kumne kumtai. Te namar kata ki nongwah ki pyrkhat lehse u Sohiong u patiaw ïa i shuh, um mon shuh ban bat ïa i, ki ong kumta. Namar kata ha ka snem 2010 pat de, ki thoh noh da ka jingthoh kein. Thoh noh da ka jingthoh sha u Lyngdoh Sohiong ba ngi la mih noh napoh Hima Sohiong. Ngim treh shuh ban sah hapoh Hima Sohiong, ngin ïasoh noh bad u Jirang. Bad ïa kata ka shithi jong ki, ki la ai ruh sha District Council, ki la ai copy sha District Council. Te ka District Council ynda ba ka la ïoh ïa kata ka order, ba long executive member in charge ïa ki elaka hapoh ka District Council u dei u Bah K P Pangniang. Une ynda u la ïoh ïa kata ka report na ka liang ka Hima Nongwah, jong ki shnong Nongwah, te u la leit da lade ha ka snem 2015. 13 tarik, nga la ngam bakla. 13 tarik bnai March jong ka snem 2015, u la leit sha Nongwah Mawtamur ban leit wad jingtip da lade la kane ka jingud jong ki nongwah ka long ne em kaba shisha. Te u la leit da lade. Ynda u la wan, hadien pat de kata ha u bnai April pat de jong kajuh ka snem 2015, u Bah K P Pangniang u la khot jingïalang noh kein ïa u Lyngdoh Sohiong. Nga shu kwah ban ai ka jingpynshai kumne ha kaba ïadei bad kata ka mat. Kata ka long ba ha ka jingtip ka jong ngi hi, kiba don hapoh ka Hima Jirang, kata ka long ba kine ki bynta ki dang hap hi hapoh ka Hima Jirang, kim dei jong u Lyngdoh Sohiong. Kaba ar nangta katkum ki sakhi ki sabut kiba ma ngi ngi la ïoh ruh, kine ki bynta ki dang hap hi hapoh Jirang. Khamtam lei lei ka Umsaliang bad ka Umshru kiba dei naduh mynshuwa hi ki bynta jong ka Hima Jirang. Te hynrei katkum ki record ngi ïoh mynta ka long ba u Lyngdoh Sohiong wan ban claim ïa kine ki bynta. Kaba wat ka record kaba ngi ïoh ka long ba u kwah ban die ïa kine ki bynta. Kaba mut naduh na Umsaliang shaduh sha Umshru, ki bym pat dei ki bynta kiba u Lyngdoh Sohiong u shim naduh mynshuwa ruh. Kine totally hi ki dang dei jong hapoh ka Hima Jirang. Te kaba sngewlyngngoh ka long ba ma u u kwah ban die kane ka jaka sha ki BSF. Ha kano ka dur un die ïa ki, ïa kata ngim lah ban tip. Hynrei ki sakhi ki kdew shai ba kane ka jaka kam dei ka jaka kaba ma ki ki long trai, hynrei la long trai da ki arngut shipara. Te halor kata ka nongrim ngi kwah ban ai ka jingpynshai ba kine ki trai shnong kiba don shane kim dei ban bieit ïa kata ka jingshah pynbieit na u Lyngdoh Sohiong. Kaba mut ba kim dei hi ruh ban ailad ba kane ka jingdie kan ïaid shakhmat. Bad na ka liang jong ngi ka hima ruh ngi kwah ban ïatreilang bad kine ki shnong. Hooid, kumba la dep mention mynne ba na ka liang jong ngi ka hima ngin ïa bud dien ïa kane ka kam. Bad sa kawei nga kwah ban ai ka jingpynshai kaba ïadei bad ka jingshah kynnoh ka jong ngi u Hima Jirang ba ngi la die ïa kine ki bynta shapoh ka Assam. Kata ka dei kaei kaei kaba ma ngi na ka liang ka hima ngim lah ban pdiang. Kumba ngi tip ba ki 1972 naduh ba u Sohiong u la dep shimti ïa kine ki bynta. Shuwa ba ka sorkar India kan ïoh ïa ka jinglaitluid, u Sohiong u la dep shimti ïa kine ki bynta. Ïa ngi ka Hima Jirang ïa kine ki 13 tylli ki shnong bad ki ar tylli ki shnong thymmai kiba dang shu thaw thymmai da ka hima ka jong ngi, la pynïasoh ïa ki sha ngi ha u 2015. Kumno ki kynnoh ïa ngi ba ma ngi ngi die sha ka sorkar Assam katba ka jingpeit ka jingkhmih ka dang hap hapoh ka jong ki naduh mynshuwa. Shuwa kita ki por ka dang hap hapoh Sohiong. Te hynrei ki kynnoh ïa ngi, ïa ngi kiba shimti naduh 2015 ki kynnoh ba ngi die ma ngi. Shaei kita ki phew snem kiba ma ki ki synshar, ki jah shaei ma ki? Te hynrei ka jingïakren ka jong ngi ka long beit ba ngi ngim kwah ban duh ïa kine ki jaka. Ka jingïakren ka long beit ban pynneh ïa ki hapoh Meghalaya. Ngim kwah ba kine ki jaka kin duh noh, kin leit sha kino kino ki bynta jong kiwei pat ki jylla. Kaba mut ba sha ka jylla Assam. Namar kumba ka long mynta kine ki shnong ki dang don hapdeng ka Umdum. La ki hap hapoh Meghalaya ne ki hap hapoh Assam. Hynrei kaba shai ka long ba ngi kwah ka jingïatreilang na ka liang ka jong ki, bad na ka liang ka jong ki ki la dep thoh shapoh District Council, da kaba shai ki la mention ki ong ba lada ka District Council ka pynbor ïa ngi ban leit bad u Lyngdoh Sohiong kan bha ïa ki ban leit shapoh Assam. Te kaba bha hi ka long ba lada na ka liang ka jong phi kum ki media phi lah ban ïashim interview lem ïa ki trai shnong ruh kan ïarap shibun ïoh lehse. Ma ki hi kin pynshai ïa phi shano ki kwah ban shong. Ki kwah Meghalaya, ki kwah hapoh Assam, ki kwah Lyngdoh Sohiong ne ki kwah hapoh Hima Jirang. Kata ka long ba shai na ka liang ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong ngi hi kdew shai ba katkum ki pud sawdong kiba u Lyngdoh Sohiong u la kdew shai ka long ba ngi buh ka jingkylli ha khmat jong ki ba naduh mynno la pynduh ïa ka Hima Jirang. Naduh mynno ka District Council ka la pynduh noh ïa ka Hima Jirang. Ai ba ka District Council kan jubab ïa kata. Namar ba kumba ka long lada ki pdiang ïa une u pud sawdong uba u Lyngdoh Sohiong u la kdew kaba mut ka Hima Jirang ka la duh. Te hynrei na ka liang jong ngi ngim shah ïa kata bad ngi kwah ïa ka jingpynshai na ka liang ka District Council kaba ïadei bad kata ka mat ruh. Bad ngim pdiang hi ruh ïa kane ka jingthoh kaba u PN Syiem u la pynmih ha ka 3 tarik jong u December 2024, kaba la supersede lut ïa ki order kiba ka EC ka la dep pynmih ha kito ki snem kiba la dep. Ngim pdiang ïa kane bad u in charge jong ki elaka hi uba dei u Deputy CEM jong ka District Council u la pynmih ïa kane ka order da ka jingtip jong u marwei, ym da ka jingtip lang ka Executive Committee jong ka District Council. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ka hima ngi kren shai ba ngim lah ban pdiang ïa kane bad kumba ka dorbar hima hi ka la rai ba ngin pdiang tang ïa kine 13 tylli ki shnong ïa kiba tam ngin ym pdiang. Kata ka dei ka rai ka jong ngi. Ngi kum ka shnong Umsliang lane ha kine ki shnong kiba don ha ki khappud border. Te naduh ki por kiba hyndai hynthai, naduh ki por kiba mynshuwa, te ngi don hapdeng ka jingpeit jong u Syiem Jirang. Te ha kine ki sngi, ha kine ki snem kiba la dep, shisha ka don ka jingmih ïa kine ki kyndrum kynram kaba ki la pynmih na ka liang jong u Lyngdoh, mo, u Syiem Lyngdoh Sohiong. Te kane ka long kaei kaei kaba ngi kum ka shnong, kum ki rangbah shnong jong ki border ba ngim lah ban pdiang. Te namar kum kine ki khubor kiba ngi la ïoh ha kane ka por, ha kine ki sngi ki long ba kin die noh ïa kine ki jaka ki jong ngi kumba la kdew ha kane ka por ka long kum ka Umsaru lane ka Umsliang. Te ngi da lei lei ruh ngim shah ban die ïa kiwei pat. Te namar Ha kaba ïadei bad ïa kine ki shnong ki jong ngi naduh ki por kiba mynshuwa, te ngi don hapdeng ka jingim suk im saiñ, hapdeng ka jingpek jong u syiem ka Hima Jirang, naduh ki syiem kiba la leit noh, kiba la khlad noh, bad haduh ha kane ka khyllipmat kaba mynta, kum u syiem ba ïadon lang, u syiem ba dang don mynta, u R H Wahlang. Te ngi da sngewburom, ngi da sngew ïa u, bad u ruh peit u khmih u sumar ïa ngi, ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi, bad na ka liang ka jong nga hi, bad da lei lei ruh ngin ym leit sha kiwei pat ki hima ma ngin ym kwah. Te ngin snoh beit bad ngin don beit hapoh ka jingpeit ka jingsumar jong u Syiem Jirang. हम पहले से ऐसा बोलूँगा, अभी तो ऐसा बोलूँगा। तो हम लोग बचपन से बा जन्म से हम लोग जो नोंगवाह हिमा, जो नोंगवाह हिमा जीरांग से रहेगा, हाँ, जीरांग से हम लोग रहेगा। और हम लोग डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में जो वो दिन मीटिंग है, वो दिन में हम लोग अपना face to face उसको लोग बोला था जे हम लोग जीरांग आदमी, जीरांग से रहेगा, जीरांग का साथ रहेगा। तो हमें जन्म से जीरांग है, हाँ, और बचपन में हम लोग जीरांग है, तो सोजोंग तो नहीं देखा हुआ था। अभी 2-3 साल का आगे से हम लोग सोजोंग का जो नाम सुना है, लेकिन हम लोग जीरांग का साथ इतना शांति रहेगा और नया सोजोंग आएगा तो हम लोग कैसा मालूम। तो हम लोग जीरांग रहेगा, जीरांग का साथ रहेगा, जीरांग का साथ हम लोग, ज़मीन भी जीरांग है। जो सोजोंग पुराना वाला जो हिस्टोरी है, जिस हिस्टोरी तो हम लोग मालूम नहीं, तो पुराना हिस्टोरी लेके आएगा, पब्लिक का साथ आएगा, आकन जला ना मत करो। तो जो आप डिमांड है, जो क्या है, सोजोंग, सोजोंग जो नोंगवाह हिमा, नोंगवाह हिमा जो सोजोंग बनाने के जो डिमांड है, जो डिमांड आप छोड़ो और हम लोग पूरा जीरांग का साथ रहेगा, जीरांग का साथ रहेगा, जीरांग जो पब्लिक को शांति रहने दो। नमस्कार। Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.